khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 3 tarik u bnai Naiwieng 2022, ki pulit ka Assam ki la leit ban pynsangeh noh ïa ka jingpyntrei ïa ka skim sam um ha ka shnong Umthli, hadien ba u kontraktor uba ïoh ban pyntrei u la phah kit ïa ki paip um ban pyntrei ha katei ka shnong. Ïa kane la pynthikna da ka FKJGP Langpih Area Unit, ha kaba ki la pynpaw ruh da kaba ong: Na ka liang jong ngi, ka FKJGP Langpih Area Unit, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur haba ngi ïoh jingtip ba u kontraktor ba pyntrei ïa ka skim sam um ha ka shnong Umthli u la shah pynsangeh noh ha ki pulit Assam hadien ba u la phah kit ïa ki paip um ban pyntrei ha katei ka shnong haba u la poi ha Ukiam. To na ka liang jong ngi ka seng FKJGP Langpih Area Unit, ngi dap da ka jingsngewkhia hadien ba ngi ïoh jingtip ba na ka liang jong ka Assam Police mynhynnin ka sngi ki wan ban pynthut lane ki wan ban pynsangeh ïa ka jingthmu ban trei ïa ka skim sam um sha ki longïing ha ka shnong Umthli, kaba dei kawei na ki shnong ha kane ka thaiñ Langpih ka jong ngi, kaba hap ïa ki area Kyrshai. Ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur, naba man ka por, bad man la ki, ngi ju ïohi man la ki por ba ka jingpynthut bad ka jingïai pyndik na ka liang jong ka Assam haba ki wan ki development na ka liang ka sorkar Meghalaya. Ngi sngewsih ban ïoh jingtip ba mynhynnin na ka liang kontraktor jong katei ka skim ha ka shnong Umthli u la wan ban kit ïa ki paip um na ka bynta ban ring um sha katei ka shnong. Hynrei u la shah pynsangeh noh haba u la poi ha ka shnong Ukiam bad u la hap ban pynhap noh ki paip um hangto ha ka shnong Ukiam. Te ngi kum ka seng ngi buh ïa kane ka jingdawa ha khmat jong ka sorkar Meghalaya ka jong ngi lyngba u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills ba u dei ban phah ïa ki briew jong u ban leit peit bad ban ïakren ba ka jingpyntrei katei ka skim kan ym dei ban sangeh, kan ym dei ban thut, ka dei ban ïaid beit. Namar kane ka skim ka dei ka jingmyntoi lang ïa baroh lang ki paidbah nongshong shnong kiba dei ha katei ka shnong. Te na ka liang jong ngi, ngi dawa ïa ka bor sorkar jong ka sorkar Assam ba kan ym dei ban ïai pyndik na ka por sha ka por. Ha man la ki khep, ha man la ki kam, ngi ju ïohi ba ka ju don ka jingpyndik, ka ju don ka jingpynwit ha man ba pyntrei ïa kino kino ki skim ki wan na ka sorkar. Te na ka liang jong ngi, ngi dap da ka jingsngewsih kaba jur ban ïohi ba ki bor sorkar ki pynthut haba pyntrei ki skim sorkar. Te ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ki Assam Police kiba don hangthie ha Ukiam. Te ngi dawa ba ka jingpyntrei ïa katei ka skim kan ym dei ban duh, kan ym dei ban sangeh, kan ym dei ban thut. Ki hok jong ki paidbah nongshong shnong kumba ki don ka jingthrang ka jingkwah ba ki dei ban ïoh ïa ka um ha ki ïing ki sem ki jong ki, ka dei ban ïaid beit. Namar kane ka dei ka jingmyntoi ba la bhah kyrpang da ka sorkar na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Kumno ka Assam ka nud ban phah pynwit, ban phah pynsangeh, ban phah pynthut ïa ka kam ka jam ka jong ngi. Ngi ïohi ruh bad ngi ïohsngew ruh ha kine ki sngi ba ka don ka jingwan leh donbor jong ka Assam ha ka shnong Nopara kaba dei hajan jong ka shnong Langpih. Te kane ka jingwan leh donbor ban trei jubor ïa ka surok ha shnong Nopara ka dei ka jingleh donbor ban pyni ïa ka jingkwah jong ki ban tam put ïa ki jaka ki puta ki jong ngi. Namar ha shnong Nopara ngi tip shai ba ki paidbah kim kwah ban ïoh jingïarap na ka sorkar Assam. Kim pdiang haba ki wan ki jingïarap na ka sorkar Assam, namar ki briew hangto ki kwah ban neh ban sah ban shong ha ka jylla Meghalaya. Na kata ka daw, na ka liang jong ka shnong kam shah, na ka liang jong ka dorbar shnong jong shnong Nopara kam shym ai ka NOC na ka bynta ban pyntrei ïa katei ka surok jong ka Assam. Te kine pat ki wan da ka bor jong ki police ban trei bad ki wan ban byrngem ban byrsit ïa ki nongshong shnong. Kane ka jingleh ka jong ki ka pyni ïa ka jinglong bym salia, ka jinglong bym kheit snep jong ki briew jong ka Assam. Te na ka liang jong ngi pynrem ïa kane ka rukom leh ka jong ki. Namar kumba ka long mynta, mynta lei lei ngi don ha kane ka wat kaba ngi don ka jingïakren ïa pynbeit pud. Kam dei ban don ka jingpynthut, kam dei ban don ka jingpynwit, khnang ba ka jingïakren ban pynbeit pud Assam kan ïaid beit ïaid hangtei. Ban ngi kyrpad ïa ka bor sorkar jong ka sorkar Meghalaya ba kan peit ngor, kan ïarap ban peit lem ïa ki briew ki jong ngi kiba shong ha kane ka dong ka thaiñ. Tang kumta leh.